Paralok Nongpoh, phi jynjar um ha ïing, ha dukan, ne ha jaka trei jong phi, phone sha Garo Water Supply. Ngin pynpoi ka um kaba khuid, kaba bang bad kaba shngiam. Phone ha u number 8787400673. Phone se phi, pynpoi ba i. Ha jing phi ma, dukan phi ma, jaka trei phi ma, pynpoi ba i se. Ka phlim Khasi kaba thymmai kaba la ai kyrteng Ka Thong, ïa kaba la pynmih da ka Antor Entertainment, ka dei ka phlim kaba la dep ban pynkhreh na dong sha dong bad la khreh ban pyni noh ha ki ïing pyni phlim ne ki cinema hall. Ïa kane ka phlim la ring dur tang hapoh ka jylla Meghalaya, kiba kynthup kum ka Mairang ha Eastern West Khasi Hills, ha Nongstoiñ ha West Khasi Hills District, bad kumjuh ruh ha nongbah Shillong. Lah ban kdew ba ïa kane ka phlim la direct da u Bah Teilang Nongrum bad ba la pynmih da ka team Antor ha ryngkat u Bah Commander Shangpliang. Ïa ka khana jong ka phlim Ka Thong la thoh da ka Nidia Mary K Mawlong bad ba la pynwandur ïa kane ka phlim da u Bah Teilang Nongrum. Ki nongshim bynta ha kane ka phlim ki kynthup ïa u Bah Latur Shaphrang K Mawlong kum u tyngshop lamkhmat bad ka Lari K Mawlong kum ka puron lamkhmat ryngkat ka Banlumlang Sylliang. Hands up! Hands up! Papa. Phi dei mano? Ngam don daw ei ei ruh em bad me. Ïathuh ïa nga, mano ba wan hangne? Phi mut kane kaei ba? I love you, love you, love you, Lari. Hari. Hei, me sa khraw haduh katno lei? Ïathuh ïa u. Ine i khun jong phi ka kmie. Kaba sngewsih ka long. Bah. I pa i ong ïa nga ban wan ïalam iwei noh i kajrwai. Wat la ha ki jingeh ngi hap ban ïaid. Khun, phi la klet ne ïa nga, phi kynmaw tang ïa i pa. Ngam donkam ïa ka spah ka phew, ïa kaei kaba nga don. Hynrei ka dei kumno ba ngan ïoh ban shim jingim jong u. Ei nanu, phim pyrkhat ïa ka story? Boys. Ka shu kyndit ïa nga phi pynkhih. Ki jingkyrmen nga khmih lynti. Hari, balei bisi kumne? Ah! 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 Me mut ba kan long kumta? Adolf, lada me la leh bha ïa ki paidbah, ki paidbah kin ym klet ïa ka jingleh bha ka jong. Ban pynïap briew ka dei ka jingmlien jong nga. We are ready. Ïa me la biang tang kine. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 87319673.